Ka fete kaba la pynlong da ka DCLP School ha ka shnong Ïongkaluh, kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District, kata ïa kaba ïa ki lucky draw ne ïa ka nasib la dep ban pynkhlai ha ka 14 tarik u bnai February 2025. Kum ka dak pat ban sakhi ba ïa ki nongïashim bynta ha kane ka nasib lucky draw jong katei ka skul kin ym shah leh thok ne lehkai ha kane ka jingpynïalehkai. Na ka liang ka Taprasiang School ka ïai ap tad haduh ba ki nongïashim bynta kiba ïoh ïa ki nasib kin wan ban shim ne kam trai lut ïa ki prize kiba ki la ïoh. Ha ka first prize ïa kaba la pynkhlai da ka Kali France, la wan shim ïa ka da u Abad Udin, uba na ka shnong Jalalpur, uba sah ha ka shnong Khliehriat. Ha ka second prize pat kaba la pynkhlai da ka scooty, la wan ban shim ïa ka da u Lam Sungoh, uba na ka shnong Byrwai. Bad ïa ka third prize pat ïa kaba la pynkhlai da ka pisa, la wan ban shim ïa ka da u Welcome Dkhar, uba na ka shnong Khlieh Tyrchi, kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District.